Ka kubor ka bang ko abanai hagli kupor kalong hagabidi bat ka jingi pendek pot apeng ka jela Meghalaya bat ka jela Assam hadin ka jingwan yu kerja ka jong u Himanta Biswa u bolong u chief minister jong ka Assam hakanong ba Shillong haka secretariat jong ka Meghalaya ban yakundu yu chief minister jong ka jela Meghalaya nakadaw ban yakren ban yapenbet ya uput usam hapeng ka kini ki atli ki jela ngila yu i bagane kalapen kende yaki babon ki balakwa ban ino ban ya kata ka jingi penbit pot bahkan jalong no ha ki pot ki sam saudong ya ka jela Meghalaya bat Assam kalong ka ba sngotanat lara onlak ban penbit no ya u ya kene ka jingi ka ba jumi na kapor shakapor hage jaka kapot khnang be ki pai ba ki ba shong ki ba sa ki jaka kapot kinyo banim no ye ki jingim ka ba sok bat ba mat no ya ka shong sok ka shong sai re ke jingkli ka bangin hapan kli menta kalong ka jingye penbet pot ka ba kum no namar ngile i ba borok ngile kren ye kani ka benta ki seng perthai kilaya kren yagani ka phang menta bat donru kibal ai jimut bagi de ben pen kloy no bagi de ben pendep no yagani ka jinge penbet bat kibal ai jimut ru ban penan kam da kata ka policy ka ba ki ong hakaktin pharing ka give and take policy ka bomut ka jinge ai ba ka jinge shim kliang ye ki jaka ki badan haki jaka khapot hapring kini ki atli ki jela kani kala pin chayong ngai bat ka pin sngo thamula yang ahi bani i ya kani ka jing terwa ya kata ka policy bani shim bani ai kliang haduk menta ngampat yo sngo ba kandon ka jing ya kentur pot jongi shaki wei pat ki benta bat kumju shaka jela Assam David ke jela Assam ka bakentur shaki jaka ki juni tahnu kan mi kata ka jingai ba ka jing shim kalian ladani ong bakan David ka jingai na kalian ka jungi kum ka jela Meghalaya yaki jaka ki baka jela Assam kala kentur ba kala tu nyuma ka jing kren kala panong do kumui pat Hendrei banong bagandon ke jingai ba ka jing shim kalian kalong ke ike bangim la ban pedang namar kamdon kanu ke jing kentur pot nakaliang jong ka jela Meghalaya tikumta kalong ke badon kami ngi ki pat ba bangin snotho ba kanu ke jing penbet kade ke jing penbet kapan penhon yangi kom ki try muluk ki try jaka namar ka julong ka jingmlien karukom jongi kum ka jat menrio nadu ki por ki baminshwa ban kerki ban pendep no ye ganu ka kam klem da perkhat ye ka jinge ka banwan nam ta kilong din ki mandi ka nuksa ka bangala ba na hangni kalong ka jingkerki palat jingi banyo ela ka jong ka jela ta ka bangi kloy ban kudup ye ki parlok garo ban menjeru ya kata ka reservation policy kumbaki kwa teke kaba mi nangta minta ni mat ya ke jinge ki kon samaji ki mat ya ke jinge ka yo kam yo jam namar ka jing penuit jong ni reservation policy ki jing puli haki benta ba pher bat ka jing buat bor jong ki nongalam ki jinge ki bamdon por ban pin scam ya kita ki mauput ki badan
hasau dong ka jela ka jungi bat kai ka bangi mat mentapat ka jing bat ka jing do ka ba kraw ka jungi kum ka jela ye ki jaga ki ba bon ba shikitan kapot wat mentaru kesni ile yo sno ya ka jing jubor jong ka sarkar Assam leba ki pulit ki jongka ki bela jinrat lut ya kita ki electric pole belasi naka MPDCL but ki bala taktiru wat ya way na ki MDC jongane kadong ka thain ke jongi te kabukum no gata ka jinge penbit pol haba kini ki jingja ki yaija naga sin shaksi wat hadu ne ka klipmat ka bangi denge krementa ki jing thombor ki jing lebor jong ka sarkar Assam te kumnu ken ngin shania menta yauta u Himanta Biswa u chief minister jong ka Assam bagini penbet no yo por Assam hapren gini ki atli ki jilla kalong ka badan kam na marka ta daw yiki nongam ki jing ki badan ka bor ba kim dai banle kirki wala ka kam kala dawa ndai ngim dai banle kirki bat nga snow baladu Himanta Biswa ukloi ban ong ba nakaleng ga ju ba nakaleng ka Assam kanum shim watang shi insiru ya ga jaka jong kam jela Mizoram balik kanum la palong kumta ya ga jela me hale kumju kani kalong ga jingkli ka ba mangi kum ki pat ba nin hapan kli hakani ka por ka pamenta